parlok ha ka ban kong ngi pan pau ke chi songo yo play try kan ran ha ka ba sai sian pat wala pan ni sha byang ye phi ha bat kum joro yang ki pa pa yei pe wei te da shi sha kumba phili na go yo por sha ko wei na go ye si sha ko wei pat ka ta ke jing sham jan jar ji para khasi ki jongi ka bang ngim la shu ha ban mod dor ban par khat ban le se ha ki por ki ba kham ha man shua ngim dai i than ngim da sakhi than ban ngim da lap ngim dai so than ya ka ba kum ki ne ki paro hari ha ki ne ki si ka long sha ka ba palat bat ka ne ki jing ja ka di ka wei ru ka wei ne ki jing ja ka bala pan pat ye ka man sim ko jongi ha ka ba le se wat tang ban yo snow ya ka ba mangi ngi thu om ya ka ba ma i thu le se ka pan ting ka pan sir yang ngilang i wei pe wei ha ka ba ini long ka me i barang kham khana karta bu i badon ru ha pe ne jing armet i shalan thau i shalan pan hamadan da ka ko ka jong i namar